ula ba ya ka pop halar ka demfna U Jisu Khrist daga jingin uyam ha ka demfna ke jing ke jong play ka pau ha ka demfna ke flok bisha kanung na pedang jupi pidon na pedang ke jingkulmar pisngo ba pidon na tau udon utaul o ubaka dom ha ka jim ka jopi don sibon ki bru ha gini ke si ke pedon na pedang ke jingkulmar jong ke jingim ke jingbom sngewthaw shu wat ek ba phile ro phim sngewthuh pidon pedang ke jingkulmar phim tip shu ke ba phile ka jim jupi phim tip shu sino phinlai namar ka wan ke ke ne ke chim ka jupi ka ban wan talep ya phi uniul o lo wan ne ka ban talep ne ke chim ka jong phi kido chibon ki bru ki ba pha duai hoi ki bru pedang taul o ba ka do mar ke chim ka ji ke jingile ke ba ki ma na ke chim ka juki tin ke jong le la pi pule yonis kranong ba ar phoi kat khot ka ban kong ter larngi pule ni ka ban ta baro ngio I bagi sunran ki don pedang ke jing kulmar ki don pedang taul o ba ka do mi ki bakim sngewthaw shu ela ka jong ke jingim wat ye ke ba ki le ro kim sngewthaw shu ki don pedang ke jing hapdeng kita pedang ke jingkulmar U Jisu layam bad ulami pan last name kilebod U Jisu Khrist paradin ba U Jisu layam kini kilodona pedang ke jingkulmar ki pulau bisinga namar haduk gani ke penta ke ketin ke jomblai ka ong ba U Jisu wan pau bat kitip pada U Jisu ba U Jisu lami pan last name kilebod U Jisu Khrist kila shikriu hynrei kini gede ka por ka ba ka ketin ke jomblai kong ba no larngi page ini ke benta kila leit phai biang shek te ki kam ke jongki ket khot ka bala kong U Simon Petros ula ong haki ngan leit tong dok ha ki ong u ngirung ini leit lemban me kila mi no pat kila kiu halor ka leng hynrei ha ka ta ka mit kim siam langat e ruwe kila leit phai biang siya taga kam gajki Jisu lo khot iki na taga jaka but last name ki klem tre shu taga jing tre ki le bod U Jisu Khrist ki le kujimut ban bod U Jisu Khrist but hadin last name U Jisu la yam ula shapen stom ula yam but ula mi pat but kini ki pat ithu ki pat sngewthuh le ki pat tip de shaikdar ba U Jisu la mi pat ka tin ga jongble ka ong ba ki don hapdeng ke jingkulmar kita pedang ke jing bom sngewthaw ya ka ba ki le bat ki don ro pedang ke jing hapdeng namar ki jiu ki wan ki pulau bisinga bat ka tin ke jomblai ka ong ba larngi pule ke khot ka basaw te ba ka le shai U Jisu la yeng hagrang ko re kitang ki sran kim siam la tip baulong U Jisu kim pat tip baulong U Jisu anda kumta U Jisu ong haki ko kan rau pidon ke jingbam kelei tho a u em ula ong te haki to bread e jar shaphang kamon jong kaleng te pinche siam kelei bread namar kata te kimla shu ban yaring ya ka namar ke jingbon ki dok ha namar kata uta sundan ya ba U Jisu de I u ong ho Petros ula long utrai plan anda kum tau pe U Simon Petros haba lu sngo ba ulong utrai ula pan po dalaga jingkup namar ula long lomboy bar ula pan po ilade shekdoriao de haduk gani khlimat ka baki latip kila sngewthuh bade U Jisu lami pan bade U Jisu bawan ka chim ga juki kata kapor hapdeng taul o baka do man ga jim juki hapdeng ga jing pom sngewthaw hapdeng ga jing kulmar jimut juki hapdeng ga jing hapdeng ka baki don kilet teng tong dok ha biang kile ekne ru klem da sngewthaw re U Jisu ba kum ka por wan pa wan ban pynshai hapdeng taul o baka do me ke jimut berkat juki ga chim juki bat ka shai kedar bat kilia ji pelat na kata jing na taul o baka do me ke jim juki ki perlu ke bisinga ki ba page ini video menta yo le si don na pedang jongpi pidon na pedang ulo baka do man ga jim ga jongpi phim sngewthaw shu pila kulmar jimut phim tip chu ka ga ba phile
wat ya ka ega ba phile mentaru phim sngewthuh ya kata ka ba phile yo la sit pidon aplang jing hapdeng jong jingim phim tip chu kumno ba phile ngakwa ban ong pi pro bisinga ba khaba kum kata ka por U Jisu unwan ikaban long ka jingshai ka jing bejupi ikaban plewang ka jing berkhatspi ikaban plewang ke baro ikaban wan apleng tol o bakadong U Jisu unom kon swet yang ai pi plobisnya da lele ro U Jisu unom sa yang ai pi bengin net sa kumtu kum bangilong apleng tol o bakadong ada U Jisu unwan kumba wan hagi seran jung ka ni kapor hapdeng ka jingkulmar apleng o bakadong kadang apa dengan jing bom sngewthuh U Jisu wan kumta U Jisu unwan ka jing bajpi plobisnya yai kot karpan U Jisu Khrist sngewthuh ba U Jisu udon bat sngewthuh ba U Jisu da lele unom kon swet ya pi undon hasenda jong pi plobisnya unlong ka jing iarap chopi hapdeng ka jing jar ka bapidon unwan pau ka ban play ka ban pynshai lut ya ka ka ba phimshai ya ka ba phim sngewthuh pen jaru kata ka jing hapdeng ka ba pipidon ka plobisnya ku ba U Jisu wan hne U Jisu unwan ka jing bajpi ka ban playlut ki ke baro ban ngit scam U Jisu undon kat ban pi un yalam piro hak ba pin sngewthuh shuh ya de jing bajpi hak ba pin la ban ya sprang ban skri ya utrai namar radu ni kliman kini kisran kilalait ka ban yalam ka gospel jong Jesus Christ plobisnya long siya kita gi atiar gi jong play ika ban yalap ga gospel gi jong Jesus Christ ke ega ba phiman manta kan ma gni ke dei ega ba phipin kiu shigoi pat galawel haka ba U Jisu non man play gi mujur khatspi ba phin yai sprang ba phin long kita gi atiar gi jong play ba phin long kita gi nong yalap gi jong Jesus Christ ba phin long kita gi bru gi bra not shaban kran gi jingsha namar ba phila yai lengba yo tol o ba ka dom bat pila lain no tol o bakadom no maru Jisu luan ga ban play ga ban pynshai ga ban pelat ya pi blen kurku